hak ini ke kubur ke kerwo cek sarkar ba kumba kipat ba tilak tip baka hito hi ka yang scam bandawa ban review no i reservation policy hendri ka basung pelapat kani ka sarkar dang menen ka pha ya kani stage office ka jongi ka letter dated Shillong ar tarik Mei 2000 ar kulai ka ban khot yang ni ban ya keren ya kata ka reservation restart ni ne kalian ka jongi ni dinai but intre ban lai nomor ba ka i ba kaseng ka yang ha panong rem ba in yang scam bet bandawa ban review la reservation policy wat nom pembet yang i ki khun samla ka beri nyau trap nomor ba ki pat ba jong kari si ka beri nyau trap kumba bun balang ki menjur ban review no ya ka reservation policy hendrei kan ni ka sarkar ka kwa ban le ka delay taktik ka thungru di kita ki ban head yo komiti ka Dr. Amperin kabla krenteng ru mencuaya kata ka state reservation policy ho ar hajar khatra pat mention snem kumju shaban wan kan election pat kumju ru hima sangten ukren je katu hi ba dai ban review ba dai ban penbe tementa haba kitu hi ki song hunto hatu ngindang sania kum hitu bijak brio hatu ngin sania kan ni sarkar balik ngin repeat biang ya kan ni kaju kumba ho ar hajar khatlai hangi dawai ILP ki wan rak man ka tenancy kan ni kalong ke ban kalian ka sarkar kapan ban wan kata ke delay taktik hendri la ka kwa shisha ban pembet dan khot ya ke VPP ban ya keren ya ke reservation policy kata ka dei kelenti pin khot yang ngi kiseng bahlang ngim dei mangi ban sana ka an dei kinong ya side an dei kita ki legislator ki bangila de tabot ngila de penjab ki dei kita ke pin khot le yu yang pin supun sengo nomor bangi tip syai ke ke jing bitu jong sarkar MDA menakan ni dong shender por bi khot yang ngi halor kata ban pembet ya visual of understanding how lor podu sam pi klem khot banyak keren hendrai pi suang bit pi pule ngila de pi kata me menjor de hakani ngila so bakani ka de kai pot do pen ai ka report hapo ka san singi ban pentrai kami ka restart system ngan suang tas kenten pila ban pembet yang ngi sisen hendrai pemla ban pembet yang ngi bonsil kata ngi keren bit ko syai tetang ini kerwo ngina kalian jong ka hitu nginam lai ban ngin pen be pengi kenturu ya baru khot ke besar khot sombha wat num le to lap namar ba kambahara kani ka de ka yap ka im jong ka rib ka de penrio namar ka pateng ka jongi indere jonglo tangi tai pleshi bot im slam ko bring nyu trap im slam kon samla ko bring nyu trap bat ko wei ngakwa ban pasat jong mot sigi ko fon yang ai jong ba belain sa tangan tangi ba arden ki deiru ki benta jong ki khon ki jong ki ban mi na sham madan lada phila bi ki MLA jong phi salenti sa sing ki singking pen klemran ji ki lechon gor dor khnangai ki ay ki do sunti pen kan mau ki ban kren no ya kata ka reservation policy lada kim kren mental lano kin kren ki don ba ki ong ba ki le betu ya kata ka bala jan ke MDC MP Henry kam dei ke kata ka ya kan ni ka reservation ya ka bah thung kam tung jam ka VPP ba ka hito hikla dep keren nado kaswa election Henry bom phathar uta usya hado mpadan bastu menta ndala thar ndala ya bang hangta ni sutho bangemi takada wat num sya pembi wat num sya ban pengop badai bakane ka dai tang ka bentar MDC bak MP election hindringan keren ya pi ka basai ka ya kane ka polisi ya kata ka jing pensungthu sikipat ba 100 halor kane ka polisi la dep keren ndere ka ba pembi ya kata ka kam election jonor tai tai intet besi bon seza